Ka burom bad ka jingïaroh sha U Blei, uba la ai ngi sa shisien pat ïa kane ka sngi kaba thymmai. Ai khublei na ka bynta jong phi baroh ruh kiba sngap ïa kane ka jingïasyllok kaba lyngkot. Ba nga ngeit skhem kane ka jingpuson kan ïarap ïa ngi lang baroh. Shuwa ba kan kyrkhu ïa phi, nyngkong eh ka la kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga. Dei na kata ka daw nga sngewtynnat ban leh kane, namar ka kyrkhu ïa ka jingim ka jong nga nyngkong eh. Ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei ka long kaba donkam bad kaba ai bor ïa ngi na ka bynta kawei pa kawei ka sngi kaba thymmai. Te ha kane ka sngi ruh to ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei. Bad mynta ngin ïa pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 7. Ka kyntien kaba ong kumne: Ngan pynbna ïa ka hukum, U Trai u la ong ha nga, me long u khun jong nga, ha kane ka sngi nga la pynkha ïa me. To pan na nga te ngan ai ka jaitbynriew ban long ka bynta jong me, bad ïa kiba kut ka pyrthei ban long ka jingïoh jong me. Ha kine ki artylli ki dkhot ngi ïohi artylli kiei kiei kiba sngewtynnat ha ka jingïadei bad U Blei. Ka Baibl ka ong, U Blei u la pynkha ïa ngi ba ngin long ki khun ki jong u. Da shisha ngi long ki jingthaw kiba kyrpang, ki briew ki long ki jingthaw kiba kyrpang. Hynrei haduh ba ngin da don ïa kata ka kyrdan ban long ki khun ki jong U Blei, ngi donkam ïa kawei ka lynti, kata ka long ban ngeit ha U Nongpynim jong ngi. Katkum ka Baibl ha ka Testament kaba thymmai, ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 12: Kat kita kiba la pdiang ïa u, la ai bor ïa ki ba kin long ki khun ki jong U Blei. Te lada phi la pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud, kynmaw ba la pynkha ïa phi sha ka hima ka jong U Blei, bad phi long ki khun ki jong U Blei, ki khun shynrang bad ki khun kynthei ki jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei u don ka longïing kaba khraw, ha kaba baroh kiba la pdiang ïa U Trai ki la long ki khun ki jong U Blei. Ka long ka jingsarong kaba khraw. Lada ka dei ïa phi ba phin sarong, sarong ha kane kawei ba phi long khun jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba U Blei da ka bor U Mynsiem Bakhuid u la pynkha arsied ïa ngi sha ka hima ka jong u, bad mynta ngi la long ki khun ki jong U Blei da ka jingngeit. Bad U Blei ruh u la pynskhem na ka ktien ka jong u. Phim dei ban artatien naba phi la pdiang ïa U Jisu, phi long ki khun ki jong U Blei. Jisu Khrist u hikai ki synran ha ka jingduwai ba kin wan sha U Blei kumba ki wan sha la u jong u Kpa, da kaba ong, Ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Te dei na kata ka daw phim dei ban artatien lada phi la pdiang ïa U Jisu Khrist ba phi long khun jong U Blei. Lada phi dei u shynrang, phi long u khun jong U Blei. Lada phi dei ka kynthei, phi long ka khun jong U Blei. Te dei na kata ka daw barabor pynkynmaw ïa lade ba nga long khun jong U Blei. Balei kane ka long kaba donkam? Namar ha ka jingïadei bad U Blei, ka jingïadei kaba jan tam hapdeng jong ngi bad U Blei ka long ba ngi long ki khun ki jong u. Bad kum ki khun ki jong U Blei, ngi lah kein ban wan shajan jong U Blei da ka jingshlur, da ka jingkmen, da ka jinglaitluid. Ym kumba ngi wan sha u nongwei, hynrei sha uta uba sngewthuh kham bha ïa ka jingim ka jong ngi, uba lah ban ïarap ïa ka jingtlot ka jong ngi, bad uba lah ban ïashem ruh ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Ka jingmut jong ka kyntien U Kpa kaba mut u tyllong, source, u tyllong jong ka jingkyrkhu baroh. Kaei kaba ngi donkam ha ka jingim, kano kano kaba bha baroh ha ka jingim ka jong ngi, ka wan na U Blei, ka don ha U Blei. Ba lada ngi wan sha U Blei ngi pan na u, lada ka long kaba katkum ka mon ka jong u, khlem pep un ai. Bad kata kaba U Blei un ai kan long shisha kaba pynhun bad kaba pynkmen ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te ha kane ka sngi mynta, lada phi long ki khun ki jong U Blei, phim donkam ban sngew lehraiñ, phim donkam ban artatien, phim donkam ban sheptieng. Pan na U Trai, lada ka dei katkum ka mon ka jong u. U Kpa uba bha, U Kpa uba ïeit ïa ki khun, un ym ai ïa kano kano kaban pynjot ïa ki khun. Hynrei lada ki khun ki pan ïa kaba bha, khlem pep un ai. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi mynta, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw hangne, haba la pynkha ïa ngi sha ka hima ka jong U Blei, haba Haba ngi long ki khun ki jong U Blei, ngi lah ban pan. U Blei u ong pan, U Jisu Khrist u ong ïa ki synran, balei phim pan? Pan, khnang ba ka jingkmen jong phi kan long kaba dap. Ha kane ka sngi kawei na kaba ngi donkam ban pan, kata ka long ba U Blei un long ryngkat bad ngi. Kumba u Moses u pan na U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, u ong, A Blei, lada ka jingdon ka jong me, ka khmat ka jong me kam long ryngkat bad ngi, wat nym phah ïa ngi na kane ka jaka. Bad da shisha U Blei u la jubab ïa ka jingduwai, ïa ka jingpan ka jong u Moses. U ong, ka khmat ka jong nga kan long lem bad me. Te ha kane ka sngi mynta ruh ngi lah ban pan shibun kiei kiei. Hynrei lada phi pan ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, phi pan ïa kaba kordor tam ha ka jingim. Phin ïoh ïa ka jingkmen kaba dap, ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang, bad ka jingim kaba don jingmut. To U Blei un kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi baroh kawei. Hooid, wat nym klet ruh, kane ka long kaba donkam, nga ïai pynkynmaw ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.